on sa changshit ka JN Stadium Polo Shibet Janmet haka Sien ka Nyngkong wan ke Indian Super League haka nang ba Shillong nga priang singo ba biang ya pi sa Sien ki para lo ki bejus ngau tenan ban page ki video haka nai ke channel ke jing kerpat biang ya pi lada pimpat dan ban subscribe singo ba se ban subscribe ya ka nai ke channel haka Sien ka Nyngkong ka nang ba Shillong ka layo ban priang ya ka jing la kai ke ba ha tam jong ke India kata ke Indian Super League HJN Stadium Polo Shibet Janmet ki ruij football jong ka nang ba Shillong Shibet ka Janmet kin yo ban sakhi ya ka ne ka chingela kai jong ke Indian Super League ha ka ne ka madan ya ka ne ka Lampung ya la kai football ka ba he do jong ka ri India la jupen ya la kai ya ka kum ha Delhi ha Kolkata ha Mumbai ha Goa wat ha ka nang ba Goa hati bat ki we de ki nang ba jong ki we pat ki jilla ha ka ri India kat ba ha ka jilla jongi la ne ha ka nang ba Shillong empat jupen ya la kai ya ka menoro ya ka ne ka Lampung ka ba he do jong ka ri India la ban ong da ka jingdon jong ka we na ki club ka bali la kai ha ka ne ka Lampung kata ka North East United bat kham tam da ka jingdon jong we na ki player jong ka jilla Meghalaya kata uridim telang ha ka ne ka club ka ne ka Indian Super League kan sawan Shibet Janmet ha ka nang ba Shillong ha ka JN Stadium Polo ka ne ka jingwan jong ka ne ka Indian Super League ha ka nang ba Shillong Shibet Janmet ka lapan kemen sikat dai ya ki ruij football jong ka jilla Meghalaya bat kham tam ya ki nang kershan jong ka North East United ka jingela kai ha ka ne ka madan kan dai ha padeng ka North East United Prussia ka Mumbai City ha ka por han nyau chiteng Janmet ka North East United ka badan manta ha ka kerdan ka basau ha ka met ya kain point kadan ya ka jingkremen bakan penlem ya ka Mumbai City ha ka ne ka jingela kai kana bakan dang ne biang ha ka jo hi ka kerdan kata ka kerdan ka basau bat la ja baka Mumbai City kan penlem ya ka North East United ha ka ne ka jingela kai kan sakne ya ka kerdan ka basau na ka North East United bat ka North East United kan sahir sya ka kerdan ka basan ha ka met ya kain point hanre ka North East United kadan shibon ka jingkremen bakan penlem ia ka Mumbai City ha ka ne ka jingela kai ke jingkerman jong ka North East United bakan penlem ya ka Mumbai City ha ka ne ka jingela kai la ban ong baka North East United ka yela kai hala yeng la jong bat kham tam ha ka ne ka madan kadan shibon kinong kersha ki ban sa ai man sen ya ka bakan tre shitom bat kan ni kon tenge ha ka ne ka jingela kai Prussia ya ka Mumbai City hanre ya kita ki aka baro ngin sasaki Shibet Janmet ha ka por han nyau chiteng ha to ka North East United ka la ne em ban penlem ya ka Mumbai City ha ka ne ka jingela kai namar ha ka jingela kai ka bakhat do chongki kata ha ka lai phau tarik jong ubanai Disember ha usnam arajar ar pusau ka North East United ka la ban penlem ya ka Mumbai City ha do dalai la not goal ki para lok nong kershan jong ka North East United pi tharai kumno ha to ka North East jongpi ka la mo ban penlem ya ka Mumbai City ha ka ne ka jingela kai Kuble Shibon ya pi ki para lok ki bajus ngau tenan ban page ki video ha ka ne ka channel ngin skendo pat ha ka we ka video Kuble Shibon